Trubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Shillong Traffic Police kala Thaw da ka kinhun trikam bakarpang ka balajar kerteng ka Operation Free Flow na kabenta ban Khynra ek jingdon ki ba Pynïeng kulma riki kali haki jaka bala khang ban Pynïeng. Ban pentrikam mi kani ka jingthmu la Thaw da ka Shillong Traffic Enforcement Team lani ka stat. Kani ka stat kan trikam na kabenta ban khanglat la dalap jaki kali ki ba Pynïeng bean haki jaka bala khang ban yeng kali bat la dalap baki Pynïeng hakarukom kabala banwanra ka jingthut hakayat ka yeng ki kali. Hakakarwo khubor bala penmi da u Superintendent of Police ka East Khasa Hills uba Vivek Siem ulaong baya kani karukom pentrikam anne adak ba perking bat ban omdan ka jingle Shillong light no la da don ki khep ba longker ki ne habapang ba shitong ka jingthmu jong ka Operation Free Flow kam day tang ka jing pentri kam yaki an henrei ka day ban la ban pen klan ya ka jingket kle kumno ban Pynïeng kali hakarukom ka badai ban pen bhai ka rukom long renti ka jing penyat kali bat ban pen dikna bandon ka jing shngan ban ka surok ka ba kham shngan bat ka ba kham su ya baro ka Shillong Traffic Police ka kentu ya baro ki pat ba ban kershan ya ka ni ka jing thmu dak ba buat renti ya ka jing betha bat pen shluru iki bai pat bakin le ya ka jo kajingket kle bat kajing yat renti ki kali haki surok kalong kebadan kambha ban penduna kajing dheng kali bat ban penong ya kanong ba Shillong ke basngan bat bandon kajing yat lai lut